khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Lapangap Pyllun ka pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar Assam ban buh BOP hajan shnong Langkiroi, ka jaka kaba dang hap hapoh pud u sam jong ka Dorbar Shnong Lapangap, West Jaintia Hills District. Haba ïakren bad u Waheh Shnong ka Lapangap, u Bah Deimonmi Lyngdoh, u la ïathuh ba ka sorkar Assam ka la wan ban jurip jaka ha ka 28 tarik bad ka la jurip ha Wah Langsangti kaba dkhot ka Wah Ïong O ne ka jingkieñ psiang kaba ïaid lyngba ïa ka surok jong ka shnong Lapangap Khanduli ba la pyntrei lyngba ka skhim MGNREGA da ka shnong Lapangap, Khanduli, Umshangiar bad Pdeng Talo naduh u snem 2021. Shuh shuh ha kata ka jingwan jurip la ïadon lang ruh u Rupsing Teron, MLA ka 20th No Baithalangso LAC, bad ka Rina Terangpi kaba dei ka Executive Member ka in charge ka ICDS Library and Social Welfare ka Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu, GB, SGB bad kiwei kiwei ki heh Assam. U la ong ba na ka liang jong ka Dorbar Shnong Lapangap Pyllun ka la pyrshah ïa kata ka jingthmu jong ka sorkar Assam ban buh BOP hajan kata ka wah, namar ba kata ka jaka ka dang hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Lapangap, Elaka Shiliang Myntang, kaba ju im sngi ban rep ban riang ha kata ka jaka bad ban leit ïew leit hat lyngba kata ka surok.